Hi kumbakalong hi kadon kajing shisha ka bakraw ba kadon kajing trang jogi Paidbah Garo Hills ba ka Voice of the People Party kan hiar sa Garo Hills ban Rung Dkhot ban Seng kan ka party shanish po Garo Hills. Kum ginong alam ngilawan hiar bonsien bat ngilayo ban ikindo iki bobon ba kibriu akaling ke district bat ngilai ke jingus slop ya ka jingat linti ka daw ka balapalongi bangin Seng ka party ka thong ka jingtumu ka jingi makanong rim ka jingi ko bakalong manta kalong ka smutnat bangin tip ba kata ka jingtrang ka jong ki ne ki Rung ba ki Paidbah jong ka Garo Hills kala pinisha bakalong ka ba scam namar ngila lum iki ngila pawan bat ngila tenjo iki haduk anu ka don kata ka jing angnut bat menta kasi kala don ka jingi kundo bani slok hadin bangilayo bani slok hakipor ki menchwa bat nagawi ka jimut kilarai bakin sedangno kirki ya kani ka parti ka jingi bat dena kata kata hukum kinongelam ngila mencur bangin bu shwaya ka ad hoc committee hagbede baka Garo zone jong ka Voice of the People Party kenang bagani ka Garo zone jong ka Voice of the People Party kan sedang ban lum ban lang ban slok ikibreu ban ai ka jing penchai ka jing pensoso kani kami namar kaladon ke jing trang bat ke jing angnut bangin hab ban sedangno ye kani ka kam shapok Garo Hills bat ni smutu habangi don sini shapok Garo Hills kat habangi kendo la kalong ki rong ba la kalong ki riu don prom kila pen pau shahi ba komba kalong hi kan de sang Voice of the People Party ka banlong kata ka alternative mo wei pat kalah nakam taki nongshong snong ha ka jela meghalaya bakinyo ya ka sarkar kabaron ka jing sokhya nam ta jiki Paidbah te nilala ban Seng ikre ka ad hoc committee jong ka Garo Hills zone jong ka Voice of the People Party meta ka si pat ka basnotanat kalong bakidon du kiri rong ba jong ka hangni po Garo Hills ki belong ki nongelam ki beri ki senior citizens kin badon ha ka kam shakrible ki ba lakloiru banlong ki nong ai jimut ki nong ye betenlinti ya kani ka ad hoc committee khnang bangila banwan rapat ya ka ta ka district committee ka ba khlan ha kani ka dong ka thai bat shikiwi pa ki district te kata ka ka khubor ka bang ban pau bat nga snoban aingu ible maka ti ka jong u bat ka jinga linti ka jingi ka ba ngi yo ban mat sa ya kani pat ka cap jong ka jing job ha ka jinga linti jingi bangila ban Seng ban lum ya ki rangba ya ki samla ki ba penpau shisha ba kumba kalong manta kim don shoot da wei pat ka jing perkhat na ni ka jing arti ni ka Voice of the People Party nei ban I ba ka ri tang ni ka party ka ban yeng nam ta jingi ki try ka ha ka jala